Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te kane ka dei ka um powder pynsangeh jinghap shñiuh. Namar mynta ba dei por tlang, te da phi tah henna khriat bha, te kiba ju tah henna tah noh tang arsien shi bnai lane shisien shi bnai, lada phi khriat kein, lada phim khriat te ka sah ha phi. Te kane ka um powder ka ïarap ban pynskhem ïa ki shñiuh. Te kito ki bym tah, ym pynïang ñiuh lieh re, kiba hap shñiuh ki pyndonkam beit da kane bad tlang bad lyiur. Te ki bym kwah ruh ban tah henna, kiba tah ym pynïang ñiuh lieh ban sangeh jinghap ki pyndonkam da kane. Te da phi ai kat ine i shamoit, ine i dei itu shamoit iba ïoh free na utu u sla sha Maza Gold. Ai shi shamoit hangne, shi shamoit kyntun hangne. Te phi shet kein, da phi la shet, peit haduh ba kan da long kumne ne em. Ka mut haduh ban da sah 10 shamoit. Kane ka don 10 shamoit kane. Shi shamoit pynmih kein sa tang 10 shamoit. Ha por ba phi shet, phi shet beit shi pela. Te sa thew kein haduh ban da sah sa tang 10 shamoit, haduh ba kan da long kumne la ithuh. Te shim kein da u kymphad. Te sa tah kein ha ka khlieh. Tah pyndei lut baroh khoit ki doh khlieh, sat shuwa da utu ka snat kaba phi ïoh na ki dukan kiba die ym pynïang mih shñiuh jong ngi ne em. Te namar ba lada phi thied sha ïew phi lah ban ïoh da ka bym dei ruh, i kumba ka i long kumjuh tangba kam dei. Te ka myntoi bha kato, kato ka ïarap ban pynmih shñiuh kloi, ka ïarap ban plie ki thliew khlieh, ban rung bha kane ka dawai. Te phi lah kein ban ïeh jrong, namar lada phi tah tang ka um phniang kan ym ïarap re ïa ka jinghap. Da phi tah um phniang ñiuh lieh ka ïarap, tangba ïa ka jinghap kam ïarap re. Te une u powder u donkam beit kein. Te da shu theh beit kumne ruh long hi hapoh khlieh kumto, pynshoh baroh sawdong, leh suki suki da ka kti. Te da phi kham suk pat, kham suk da u kymphad kein, wei u kymphad kumto tah baroh kawei ka khlieh. Te phi lah ban ïeh tang 4 kynta lane ka sngi kaba nyngkong phi lah ban ïeh beit kumto haduh ban da miet. Tangba phi dei ban tah ha ka khlieh kaba khuid. Ym dei re ha ka khlieh kaba don um phniang, kan ym treikam re. Te kum lashai lada ka dang tam, te ka mut tah biang ar sngi pynrap lada ka jur palat ka jinghap. Lada kam jur re ka jinghap, tang shisien shi taïew lah biang. Te ha ka sngi bym tah ïa une pat, tah beit da ka um phniang ñiuh lieh. Lane kiba tah um phniang mih shñiuh, tah beit tang da kato kein. Te kane ka ïarap bha kein ban pynrben kloi ïa u shñiuh. Te leh beit da ka um. Te mynta pat ba pahuh sohmylleng, phi lah ban leh da ka um sohmylleng ruh. Sa ai pat tu powder. Te ki bym ïoh pat um lei lei re kein. Te ka mut sa leh ha kata ka rukom. Peit ka dei ban long kumne, phi la ithuh hi. Da ka la long kumne, da ka sah katno katno shamoit ruh um lei lei re. Te lada kam long re pat kumne, ka mut ba phin nang ban antad. Ka mut shi shamoit u powder, te 10 shamoit phi dei ban pynsah kumto. Tangba lada phin ym thew ïa kata ka shamoit ruh shu antad phi la nang hi, peit kumne. Um dei ba sboh jakrek kumto kumba tah henna. Um dei ba sngur than. Te da phi lah ban tah ïa kane, te u skhem shisha kein u shñiuh jong phi. Te ïoh lehse don bun kiba dang wan thymmai ha ka channel ka jong ngi, lehse phim tip ngi ai ki dawai aïu aïu. Te ngi ai ki dawai mih shñiuh, ki dawai pynjah ñiuh lieh, ki dawai pang mat, ki dawai jah ktha, ki dawai bniat, ki sunscreen, sabon sait khmat ba best. Te hynrei phi hap ban kylli shuwa pat na nga shuwa ba phin shim. Nga donkam ka dawai aïu kong ba ngan shim ba u shñiuh jong nga u long kumta. Namar um dei re ba ong um phniang ñiuh lieh, leit shim beit tang um phniang ñiuh lieh. Ka sa kaei kaei phi dang donkam ba ngan ïoh ban batai kham bniah te. Te da phi donkam dawai piles ruh phi hap ban phone hi ba ngan batai kumno phin tah. Namar phim dei ban kylli na tu ki briew phi, na tu poh ka dukan. Te ïa une u powder dei ban tah beit ha ka khlieh kaba khuid. Tah beit mynstep, wat ju tah da miet ba ïoh ïoh sinus pat. Te da phi lah ban leh ïa kata, te ka mut ka ïarap bha kein. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.